Parari beet nga ai kublei pi baro nga pedang subhai pi sa kabenta ba chispa chpau jong ka man ki ban. Kumba julong man kapor nga layo pedang i sibun ki jing ai jing mut bat ki jing kan tho na pi. Bat kumba julong man kapor ka jing menta ka kentiru ka long ban rai ya kino ki mat ban kentup hakani ka benta ba menta ka sngi. Nga layo sibun ki jing tho ki badap di ki ki babha. Na pedang jong ki don sibun ki jing etu sapang ki nongsong sunong ki balong ke jing kermen ki wei bat ki IT yaladi pan wanra jing bha haki jing jong ki wei. Paralok sa tang kendiat sngi haka pratarik ubanai leber ngin sarake ya ke International Women's Day. Kane ka sngi bakerpang ka pli ya ka kabu ban ken mau burom ya ka jing no senyang ka bor ki kentai haka jing ya ilenti jong ka jing roi kari jongi. Unong tho poitri bakraw u bharatiar ulaong baka perthei kania chaprang shisha tanglada ki kenthei ki yo ki jo ki kabu kum ki wei menta kabor ki kenthei ya India kala poi ki kerdan batmai haman la ki liang manu ban poi perkhat kattu katne snem menchua baki kenthei basa aki snong nong kendong hakari jongi bakin la ban penher ya ki drone henrei menta kane kadei ke ka bala urlong kadon sibun ka jingya tai sapang ka drone didi haman la ki snong baro ki yakren sapang kani Keladon bun ke jingkwa bantip bat namar kata ngaru ngala perkhat balai bamdon ke jingya keren bat ka drone didi. Menta ka kenti hakaman ki bat ngila yo ban keren bat ka drone didi ka Sunitha na Sitapur na ka jilla Uttar Pradesh. Habang lai keren bat ka ngala ai kuble yaka ngala kli na Sunitha sapang jongka bat ka longyeng jongka. Ka Sunitha Devi kala yatu bakadon arngut ki kun. Haka yeng jongka la sa langru ukurem jongka bat ka kiau ngala keli sepang ke jing pule jongka Sunitha kala yatu bakala pendep ya ke BA final ngala keliru sepang ki wei ki kam badon hayeng ka Sunitha Devi kala yatu baki yadon benta ki kam rep kam riang su ngala keli naka sepang ke jing ya linti jongka ban kelalong ka drone didi hangno kala yo jing hikai bat ki ki jing kala balaman ka Sunitha Devi kala ong bakala yo jing hikai na ka IFFCO company ha Phulpur Allahabad ngala bu ya ka jing keli haka hasua kata kapor hatu kala juyo sngau na sapang ki drone kala ong bakampat juyo sngau sapang ki drone menswa henrei kala yo isisien haka Agricultural Science Center Hasitapur kata kadai kasien beningkong bakala yo ya ka drone ngala kwa ban sngau tu bahatu kala lej hangta hakasien beningkong bat kala jubab da ka baong hoot ngala ong bahaka sngi ka beningkong ba lese kala yo ya ka drone lese kala yo jingi kai na ka board ne na ka kot bat lese kila yalam ya ka chaki jaka ban hikai sapang ki drone ngala pha bakan batai benya ka Sunitha Devi kala yatu bahaba kila lej hakata ka jaka hakasngi ka beningkong kila sulet jengo bat ka jingi kai basisa kala sedang pat hakasngi ke baar. Haka ba sedang kila yo jing batai na ki jing tho sapang ki drone kumba ar sngi. Haka por be ki song kelas kila yo jing hikai sapang ki benta ba per jong ka drone bat kumnu ki trekam. Haka sngi ke balai kila don eksamen bat la penbuat pat sadaki wei ki tes haka kor komputer. Kane kemut ba hadien ki jing hikai ha kelas kila hap ban le ye ki tes. Kam hadien kala ai jing hikai kumnu ban penya ye ki drone bat ban pentrei kam yaki hakrukom penher yaki. Yakini ki jing hikai la ai da kaba pendon kam sendon da ki drone basisa. Ngala keli ki ki kam bale ki drone bat kumno la hikai sepang kata. Ka Sunitha Devi kala itu baki drone ki trei kam haki katu kani ki kep kum haba khelung bha ki jingthung. Haka por slap ne ki jinglong ba yesiriem ka sun beneng la da don ki jing ban lech ki jaka rep nakadaw bla he ki jingthung kala ong bada ka ba pendan kami ki drone ki nongrep kin yo jingmento sibun namar bakim dan kam ban runghi daladi siki jakarep da ka jingerap ki drone ba petrai kam ki nongrep kila ban pendep ya lagi kam da ka ba susong narut kalingkha la da don ki knyang hak ki jakarep ki wengi ki jing da ki drone bat ki kmi ban ommi kino ki jing su ki nongrep ki kemen sibun da kini ki kor ki bor kalayatu bakila lech senrek dawai halai pusan ekar da ka basu pendon kam da ki drone ngalak keli hatu ki nongrep ki sngotu na ya ki jing mentoy ka Sunitha Devi
Kalai itu baki nongrep kila sngau hun sisya. Ki don ka jing sngau tenat. Ka tingkai ru ya ka puar jongki. Ki jingsuk ki pau syai. La penon kam yaki ban ai bat ai dawai. Kalai itu bakalalet chalingka tang ban petni hangno ka jaka kadon. Bat kala ban pendap yaki kam baro. Tang hapo siteng kenta. Syuk-syuk ngalakeli. Bahatu bun ki beriu ki bedangwan ban pej yaki drone. Ka Sunita Devi kalai itu pedon bun ki pajba ki bawan ban pej yaki drone. Ki nongrap belakhamya cakamat hakakam ki sim ye ki number jongka bat ki wei ban khot pha senrek ngalaong baka wei ne ki kam jonga kalong man penlongi ki kintai baro kita ki bakamai da ki million ngalaong balada ki kintai na keleng kari ki sengap menta ka sengi bat ka brio bala tebit hakikam drone ka kren hanga hakasin bandingkong ngalakili ka ka baka kwa ban ong ka Sunita Devi kalaong peminta ka yang marway kum ka drone didi. Henry ka yoi jinga ipat, badaki hajar ki kintai kinwan cakman, ban ya snok ti bat ka. Kalaong, bakatakan ay jingkmen bakraw ka, bahakapor bakadon marway, kin don ru daki hajar ki weipat ki ban yang hasenda jongka. Kalaong, bakam ngolong marway, bat balayo jing itu, babun ki kintai ki day ki bapinon kami ki drone, kawanra ya ka jing ngaw yalong kaway, bat kabor. Ngala ai kuble ya ka Sunita na kaliang jonga. Kalalong sisya ka atiar ban wanra ikibut trekam katkum kejuk beminta haka kamrep hakari jongi. Paralok minta omdan kanu ke benta hakari haka baki bor ki kintei ka saadien. Sakawai ke benta baki kintei kila penpawi ke jing tibet ban long kinong yalam kadai ke rukom rep bam pendon kam dawai. Ka jing tengka ya ka bat ke jing lek khoj. Haka jing stom ka mei maryang nakadaw ko jing pendon kami ki dawai, ka jing jenjar bakayat lingba, ka bor ki kintay pat kadon ya ka benta bakongsan, ban pelaj ya ka may maryang. Ki kintay haman la ki kendong jong kari, menta kila nang penyar ya ka rukom rep, bam pendon kam dawai. Ladala ban le sibun ki kam hapo ka jal jivan mission, hakari menta, halindet jongka, ki water committee, ki don ya ka benta bakraw. Ka jinglong nong yalam, hakini ki water committee, ka syong haki kintay. Nalor kani ki kun kentai ki trei stom ban tingkai bat penne ya ka Kadon ka wei ka balaya keren bat nga lingba ka fun bat kata kadai ka Kalyani Praful Patil. Kadai na Maharashtra. Ngalayo ban ya keren bat ka sapang ka jingsem jongka. Ngalaong ya ka Kalyani bakanya tu ya nga sapang jongka bat kalong yeng jongka bat kumju ka kam bakatrei. Ka Kalyani kalaya tu bakala pendep ya ka MSc haka microbiology. Bat hakalong yang jongka, don ukurim jongka, kakiaw, bat argut kikun. Haki lais nem balalet, kalaya don benta baha, bat ka village panchayat jongka. Ngalakili kumno kalapoy ya don benta haka kamrep, haka sinong jongka. Ngalaong ru, ba namar baka don ka jingtip halor kani ka benta, namar bakala puli, bat bakala trey ya ka kamrep. Ngalakili ki ki jing persang batemai, bakala le. Ka Kalyani kalaong bakilalum ya sipaujat ki jingtung bakidon bat lachna ya ki jing senrek bam penjot ya kamaryang naki. Kumba pendan kami ki wei ki dawai penyap kenyang, kani ya ki jing senrek ka penyap ya ki kenyang ba penjulor ya ki jingtung. Kalaong baki wei ki dawai ki penjaklea ya ka kendau pat ki kta ya ka jingkot jingkia. Kumta ki lahap ban pendunano ya ka jing pendan kami ki wei ki jat dawai penyap kenyang. Ngalaong bakala kendria sakarukom rep bam penjot ya kamaryang. Kalaong baha kesnem balalet, kila persang ban rep daki rukom bahindai. Ngalakili de ya ka, ki ki jingsem bakalamat na ke rukom rep bam pendon kam dawai. Ka Kalyani kalaong baki jinglut baju penlut daki kentai menta kila duna. Bat kalaong ru, kini ki dawai ki kentiew ya ke jingpang bampong. Kumta kila wat daki wei kilat ban pendunai ki kenyang. Kalaong susu, bakani kamja tang haki jakasor, hendrei haki jaka nong kendong ru. Te halor kani kalaong baladakwa ban pentikna ya jingsingan kilong yeng hakalawai. Kalong ke badon kam ban pendon kam de kini ke rukom temai. Nakani kadaw ki kintai ki adon bentabha. Ngalakeli ya ka Kalyani la kala jutrein ban tingkai bat penne ya ka Ka Kalyani kalaong baha kabaidei bat ke jing tingkai ya ka slap kila lum ya ka slap na kitelong haki jingtai sorkar kum haki school primary ki yeng bahe bat ki jingtai village panchayat bat kila penlang ya ka hakawai ke jaka.
Su hakabaydey bat ki rukom man pendap biang ya ka kalau ong baka jingtmu kalong ban penrung ya ka sapo ka kendau. Te halor kani kila te ki arpotli ki recharge shaft hapo ka senong. Bat kalayo jing menjur ban mang sa sanpotli susu ki recharge shaft. Kakam halor kini kan sa sedang no shen. Ngala ay men siya meka ban yay biteng ban syakri. Ngala ong baka kerteng jongka kadei ka kalyani. Kumta kahaban wanra ya kabha kamian. Paralok lakalong ka sunita ne ka kalyani ka jingjob ka jingpen kubor ya kikintay hakiliang baper kalong ka ba ay man siyam hadu kata-kata. Sa sisien nga ay kuble ya ka man siyam bapen kubor ya kikintay nadu ka doonut jonga. Para riba iet menta ka jinglong kongsan ki kor kibor haki jingim jongi baro kalanang kiyo. Ki mobile phone, ki tiar baper ka juk bementa, ki lalong ka benta jong ka jingim jongi. Henrei, pila ban mudur, pada ka jingyarap kini ki kor kibor, menta ngilala ban pinyaso bat ki merat klau ru. Sa tangkatu kat nisngi, haka laiterik ubenai leber, ngin sa rakhi ya ka World Wildlife Day. Ya kani ka sengi la rakhi ban wanra jing sengotu cepang ka jing sumar, bat jing pene ya ki merat klau. Menta ka senem, ka mat pedeng jong ka jing rakhi ya ka World Wildlife Day, kadai ka digital innovation. Pin sengau komen ban tip baya ki kor ki bor la pendon kam haka jing penne ya ki merat klau haki babun ki benta jong kari. Haki kendiat senam belalek la syemi ki lat da ka sorkar ban nang penbun ya ka jingdon ki kla hakari. Ka jingdon ki kla haka Tiger Reserve ha Chandrapur Maharashtra kala kiyo sa palat arspa san pauteli. La pendon kam ya ka artificial intelligence ban penduna ya ka jing ya kan at apeleng ki brio bat ki kla haka district Chandrapur. Labu iki kamera haki benta banarut jong ki senong bat ki klau. Man bawan ukla hajan ka senong jong ki try senong ki yo jing maham haki mobile phone jong ki da ka jing yarap ka AI. Menta kani ka rukom kala ai jing suk iki breu haki khatlai kali ki senong ha saudong kani ka Tiger Reserve bat ki klaru kila yo jing yada. Paralok menta ki nong trei kam la jong ki badai ki samla kila wanra iki jing yalap batemai na ka benta ban yada iki merat klau bat ke jingwanra iki kam jungok kai pertai besumar ya kemariang. Harurki Uttarakhand ka Rota Precision Groups ringkat ke jinge tereilang bat ke Wildlife Institute of India kelasna ya ka drone ka bayarap ban kmi ya ke jingdon ki kuratia haka waken. Haka juk ka rukom ka wei ka company ha Bengaluru kelasna ya ka app ka belatip kum ka Bagira bat Guruda. Lingba ka Bagira app haki por balik ceklau deki kali safari ya ka jingstet ki kali bat ki wei ki kam lala ban kmi ya ka ne ka app la pendon kam haki babun ki Tiger Reserve hakeleng kari ya ka Garuda app batrei kam lingba ka artificial intelligence bat ka Internet of Things la penyeso bat kino ki CCTV ki jing maham ki wan habaja ki aka tik hakata kapor man ki jing persang kum kini ban pene bat yadai ki merat klau ki penriu spa iki aka ki badon haka mariang bat ki wanra jingroy hakari. Paralok ha India ka jingyadai jongi bat ka mariang kalong ke benta jong ka rukom em jongi. Daki hajar senem ngila em lang bat ka mariang bat ki merat klau bat kumju da ka mensiem mania burom mar keliang. Lada pilet jengo ya ka Melghat Tiger Reserve ha Maharashtra pin syemhi yakani dalade. Hajan kani ka Tiger Reserve haka senong kut khali ki long ying riulum kila penkelai ki ying jongki saki homestay ni ki jaka sakai ki nongwan jongo da ka jingerap ka sorkar. Kani kala long ka kam bakin kamay na ka benta jongki. Uprakash Jamkar ubadei na ka kenuhun binreu korakku ubasa hakani ka senong ulasna ya ka homestay bah nyau kamra haka jaka badon ar hektar. Kalong ying jong u ka penbiang bam bat jingdi ya ki nong jongo kai ki basa hangta. Ula thungru iki dieng so pieng bat ki dieng kopi ringkat bat ki jingtung balong dawai ha saudong ke yeng jong u. Kani amtang baka kring iki nong jongo kai pertei henrei ka tauru iki lat aikam na ka benta ki wei. Para riba iet habangi kren sepang ke jingpen karoi iki jingri ni ju kam ngi kren sepang ki masi bat ki muj. Henrei ki blangru ki dei ka benta bakongsan jong kani ka kamri jingri tangba am ju kam kren sepang jong ki. Haki babun ki benta jong kari bun ki brio ki beidon benta ka kamri blang. Hakala handi haka jela Odisha ka kamri blang amtang bakalong kalat kamay na ka benta ki nong song sonong.
henrei ke deiru ke rukom ban kentiu ya ke rukom jongki. Halindat kani ke jingtrei kadai ke rai bakrau jong ke Jayanti Mahapatra bat ukurim jongka Ubirendra Sahu. Kini baro arngut kidai ki bala pendap iki jingpuli management ha Bangalore. Henrei kila rai ban wan cakasunong sila bhata ha kala handi. Kila kwa ban le AA ban wengi ki jing jong ki pat nong kendong hang tu bat ban penkup bor yaki ha kejuk kapor. Da ke jingmut ba IT lut bat ban sakri. Kila sengi ka mani kastu agro bat kila sedang ban trei bat kinong rap. Ka Jayanti bat Ubirendra kila pli ka wei kerukom trei kam bas ngotenat bala tip kum ka mani kastu goat bank hakani ka sunong. Ki kintiu ya ki kam ri blang haka sunong. Ki don kumba khat artli ki blang haka jaka ri blang jongki. Ka mani kastu goat bank kala wanra ya kerukom trei kam batamai ya ki nong rap. Lingba kani ki nong rap ki yo artli ki blang na kabenta arpusau benai. Hapo arsnem kini ki blang ki ka kendai hadu spotli ki kun blang. Hakabaya hendriu tli ki kun blang la bu haka bank. Bat ya ke batam la ai ka ju ka longyeng bale ya ke kamri blang. Su la ai ya ke jing sakri ba kongsan ban sumar ya ki blang. Menta palat ya si hajar ngut ki nongrep na ki sanpo tli ki sinong ki treilang bat kini ki sijur. Da ka jingerap jongki ki breu na ka sinong kila ya chaprang ha ke jingla ban chania halade haki kamri jingri. Ka ai jing kemen yanga ban yoi baki riu sampang bayo jingjob hakaliang baper ki semi kilat batemai ban pin ko bor ki nongrep batre ya ka kambaret bat ki pinlong ya ki bakin la ban chania halade. Ka jing trei jongki kalong ka jing ai min siem ya baro. Parari be ka nongrem bayalam da ke rukom jongi kadai paramartho paramo dharma. Ka bamut ka jing sakri ki wei kadai ka kamram bahalor Da kani ka jing sngau bun ki breu hakari jongi kila IT klem da ken yalade ban sakri ki wei pat. Wei ubreu bakum une udai Bhim Singh Bhavesh na Bhojpur, Bihar. Kadon sibun ka jingkren sepang ka kam jong u hapedang ki pat musahar hakathan jong u. Te kumta ngas ngaudai ban yakren sepang jong u menta ka sengi. Ki musahar ha Bihar la slem kilalong ki basadien bat ki beduk. U Bhim Singh Bhavesh ula penlet jengmut ban pendang pestat iki kena hakani ka kenhun ben reu. Da ka jingtmu ban pen pernah ya kalawai jongki. Ula pendrong ya kumba prahajar ngut ki kena musahar haki skul. Su ula sengi ka wei ka library ka bahe ban penbiang ki jingdon kam ba khamha haka puli puthi na ka benta kini ki kena. U Bhim Singh ula yarap ru ki breu na kani ka kenhun ben reu. Bakin yo ki kot ki sla badon kam bat ban pendap ki form. Kenang bakin yo ki jingdon kam ba kongsan. Ula penlong ya palat sispatli ki lempong ai jing sumar ban kentiu ya ka kot ka kya ki breu. Wat hakapor jong ka klam COVID-19 u Bhim Singh ula pensilori ki breu hakathan jong u ban sim tika. Haki babun ki benta jong kari ki don bun ki breu kum u Bhim Singh Bhavesh ki bei don benta hakini ki kam bale bha. Kum kinong song badon ke jingkit kli ladangi pendap ela ki kamram hakajo ka rukom kan pinsisha bakan long ke jingirap bantay kari ka baklan. Parari be ka jing internet ke India ka song haki jingbun ki ki rong baper jong ka lariti jongi. Ka penkemen yanga ban yoi babun ki breu ki don benta haki kamban penne bat kentiu ya ka lariti ke India. Pinsyam ya kum kini ki breu haman lagi benta ke India. Na pedang kini ki don ki batrai haka jing penne ya ki kitien. Ha Jammu bat Kashmir u Muhammad Mansha na gandar bahal ula IT ban penne ya ka kitien Gojri haki Lifehouse nem balalej. Udai na kekenhun ben riu Gujar Bakarwal, kabadai kekenhun riu lom. Uhab ban trei stom ban puli putih hakapor jinglong kena jong u. Uhab ban yaj arpo kilometer man lakasngi. Wat hapedeng gini ki jing ula pendep ya ke jing puli master's degree, kabala penklan ya ke jingkut jingmut jong u ban pende ya laka ketien. Haka literature ki kam umansa kiladon kumpasan pautli bakentup ya ki poetry bat ki jing rawai tenrai. Ula penkelak tien ki babun ki kot cakak tien Gojri. Hakajo karukom ha Arunachal Pradesh u Banwang Losu na tirap udai uno hikai ubala no senyang bha saka jingken tiu ya kaktien Wancho. Kani kaktien kadai kabalakran ki kato kani kebenta jong ka Arunachal Pradesh, Nagaland bat Assam. Ula seng ya ka skul jong kani kaktien bat ula snai ki dakto na kebenta kaktien Wancho. U hikai ya kaktien Wancho saki pateng banwan ban pintikena bala penne ya ka. Paralok hakari jongi
Kidan bun ki breu ki ba IT ban pene bat yada yak lariti bat kaketien lingba ki jingruai bat jingshan. Uven kapa ambaji sugitkar na Karnataka udai uwei na pedang kini. Usa habagal kot bat usugitkar udai ubarwai ki jingruai tenrai. Ularwai ya palat siajar teli ki jingruai gundli bat ula kenti ubhai ki kana hakani kaketien. Klem da simpisa ula ai jing hikai ki spangut ki kena pulih. Ke India kamduna ki briau badan ke jing shirham bat ki bapenriu spa ya lariti jongi. Tuyok mensiam naki bat persang banok senyang naladiru pinsayo ya ke jinghun bakrau. Paranong songsnong la arsingi mentang la lech Varanasi bat ngelasaki ya ke lempung penina mi kidur balason. Kidur bat ki klipmat balason de ki samla ke Varanasi bat ki jaka bamarjan kilong ki bapela. Ya bon na kidur lason da ki kamera jong ki mobile phone. Shisha, kino ki badan ki mobile phone menta, kilong ki batau ya ka re ka ay. Ka social media kla yarap ki briau ban penpau ya ka sap bat ka jingnang jong ki. Ki samla ke India, kila nang le bha hakani ka benta. La kalong kanu ka rensan social media, pinsyam ba ki samla ki pin ya ki jingshina ne jinglap jong ki, halor ki pang baper. La kalong sepang ka kam jungok kai pertei, ki kam imlang salang ka jingi simbenta ki patba ni ka jingya lenti ba ai mensiam jongno pinsyam badan bon kum kini ki aka ha ka social media ki sur jong ki samla ki belale ikini ki long ki ba kring bha ha kini ki sngi ban pinan kam ya ka sap jong ki ya ka khusnam National Creators Award labu akari hapo kani ki jingpen kre ki dangya chaprang ban ai buromi ki bawanra jingkala ki benta baper ki bapindon kami ki kor ki bor ban long kita ki sur ban wanra jingkala ke imlang salang ya kani ki jing Yakob la penlong ha kerensan MyGov bat nga kintu ki bayidon benta ban sinai ki aka hakum kini ki rensan ban yesim benta la dapitip badon kum kita ai kertengi ki na ka benta ka kusnam National Creators Award para riba nga ngokmen ban pentip baka Election Commission dangshen kala play ya kawai ka jingyalap ka My First Vote for the Nation. Ling ba kani laban halor ka jing ay mensiam ban yami bon ngot ki batep vote hakasien baning kong ka India ka ngaw sarong na kabenta ki samla jongka ki badap na ka jing shirham bat kabor. Kat ba ki samla ki nangi simbenta ka jing tep vote kata ka nanglong ka bemento ya kari. Nga kenturu iki batep vote hakasien baning kong Banyami patba bungut. Anda piladap kat prasnem karta pidon ya kakabu banjit ya kaluk sabha kabakat pra. Kani kaluk sabha kabakat pra kan long kadak jongki jing angnut kisamla. Namar kata ka vote jongpi kalong kabakongsan hadu kata-kata. Hapedeng kisur na kabenta ke election mapi kisamla omtang mapilong ki benta jongki kamsan perthei henrei piyo jingtip bat ya don benta haki jing ya tai. Kenmau ya ka My First Vote for the Nation nga kenturu ikibalapaw hakari lakalong ki bajuyele kai sports nga kakarkhana na film ki nongtho ki wei ki kam ne ki baju kringi ki wei haka Instagram but YouTube bakini simbenta shirhem hakani ka jingyalap ban pinki iki nongtap vote bahakasien ka baning kong parari be ngalapoy si kabakut jokani ka benta jong ka man ki bat da ka jingbe kal election sa kalok sa bahakari la ban sa pentri kamno ya ka model code of conduct hau benai leber kumbalalong ha kinti belalet ka jingjob bakraw ka man ki bat ka song ha jing shisha bahaki sispa sipotli ki benta belalet ngila penjenga ya ka ni sergiu jong ka sorkar ka man ki bat ka kren sapang ka bor ya trilang jong kari ki jingjob jong ka judgment riu ha ka wei ka rukom ka dei ka program ka bela penkre hi de ki briu na ka benta ki briu ringkat bat ki briu Henry habada ka babut iki kendon na kabenta ka election sa kalok sabha ya ka man kibat an amwanra hakilay benay banwan. Hakaway pat kapor bangin ya kren hakaman kibat kan day kasien ba chispa katway kan long ka basngotanat ban sedang biang ya kaway pat kabenta jong ka man kibat da unambar chispa katway. Henry ko paralok piday ban beteng ban le ya kaway. Watla ka man kibat kan sange hakilay benay ki jingjob jong karipat kin om sange. Namar kata, beteng ban pa iki jingjob ka imlang saalang, ki jingjob jong kari, da u hashtag man kibat haka social media. La katukan ni por belalej,
Iwei na kisamla ila ajing mut yang ban pa iki video lengkot na ki benta blalek jongkaman ki bat kum ki YouTube Shorts. Namar kata nga kentui kinong ngap kaman ki bat ban pa ya kum kini ki Shorts. Paralok andang ya keren biang haka weipat kapor ngan saya kendu bat pi da ka bor batemai bat da ki jingtip batemai da sumar bha bat Kublai Shibun Kublai Yepi Baro.